Udani always nakakam kumurang nyalakai football syakakam kumunong yalap iya kakatinu blay. Udani always urang yalkai bapaunam jong ka klub Barcelona bad Brazil haki snem balalej. Nga tharai ngitip iya ka ikabala jaya haki neki snem baladeb. Ha kaba unne urang yalkai bapaunam ula syaset along ha bna Januari arjar arpulai hadin bakawai ka kanthe kala mudui persyaya alor ka jingkeno. Ba ulole kam snu yaka haka bathroom jongkan nightclub ha Barcelona haka live heutrik di sembar arjar ar. Hadin kene ka jing dia yu ha ka basdang labu yu ha along klem ka bel namar ki bor penyat an ki shifting ba ula ban petno na Spain. Kumta ha Februari arjar arpsau ka ying bishar kalarai pendrem yu bat airu yu ka jing penstom ka ba sausnem san benai. Henry hau benai match arjar arbusau kaying bishar Spain ka lasya ban pelai ya Dani Alves na along hadin ba ola siu kumba 10 million euro kum kabel kat ba udang ap ya ka apil jongu hadin kata hau benai match arjar arpusan ka High Court of Justice of Catalonia kala penkelano ya karai penrem ya Dani Alves bat penkesan ru yu kaying bishar kalarai ba ka sakhi kamlong ka babiang ban pencisya ya kajing rai penrem yu. Hadin kini ki ba Dani Alves ulai kendu ulai thu ba ha kapor ba udon ha along ha Spain ulamat ia ka jingkala ka ba krautam ha ka jing im ka ba kenjam sim ka jong ulong ba ha gati kapor ka ba ulanang jan sha ublai ba ula pen scam ya ka jinge dei jong mbat ka jinge hadin ba Dani Alves ulalai na ki jinge ki ba dei bat ka mukot duma Udani Alves ulas sedang ban nyathu ia ka jingsem ka ba kenjam sim ka jong bat ban ya lap ru ya ka court spell. Ulai thu bagapor ha along kala pelong nya ban perkhat jeliu sepang ka jing im bat ka jing dei jong bat ublai ula ong ru ba wala ula du bun na ki jing don jing im ki jong habai dei bat ka kes ka jong henry ula syem ya ka jing suk hapo ka mensim lengba ka jingai bat menta open don kam ya ka jing syem jong ban penslur ya ki we ban ngai bat ban sim khia ya ka jing dei baru Yesus Kristus. Dani Alves ulas sedang ban keren pajba kumu evangelical speaker lane preacher haka elim Girona Evangelical Church. Kan ngadika story lengkot sepang Dani Alves nakakam kum orang yalkai football bapaunam haka pertai haka jing im ha along bat menta haka jing im kum nong yalap ya kaktin jong ublay.